Sngau kumno ngate ngashu yo sngau habe dia te ba hana ba kita kiseng ki SU na ki ba sya kemenen te kila sya pengat ha kata ka ma ka kes penyak bariu dengan ong kumno pipin ong kumno ba sngau bangi penyak bariu batang bariu penyak syukurno ba ladaki keno penban ba kitu ki seng ki SU ki mutsim ya kalau nang minister ong oj dang sngau ya hapte na marka de ka kambom yi ilang upat ba paden pengat ka po ka kes jong ka jing penyak bariu ba ubru klem padiap de shenun le pengat kes te ya ubru bat debati ya ka surak pengat nong le ayu komut kom ka jing long le jing gini ki minister em lada kren persyaru ki ong ba grand pap lada ya ubreu ba klempat yap ubreu dang yat angkara liru ki keno anak ki ong ba ungat aga kes penyak breu de su ong met ba kitu ki nang yalam ki SU ki mutu ya gilok ki minister ong dang sngau dai na marba ngi pet bak litip sino ya kata ka ji dai jong kim de na pede hana pengat kes penyak breu kumba penyak breu le sarkar de nia le non nya pengat kes iu pet ba phi bet ba da perkhat ba la da kam jia hayeng jong phiru le se la shai la sisi dam dan shuran yi khi em ngala tikna ka jing yap mdei tang yang ngi ki ba persyak surkar ya borok langi ten ta ka dau ngan oi phi ka jing penyap kom syong eta ka jing penyap le ka surkar la long kum ba ka penyap ya ka jing yo jing mentoi jong upat ba bugun malang haba kam sengap ya ka jing dawa jong pat ba la long kum ba ka penyap beri te kan ya phere yu ya kata ka jing penyap beri jong sarkar te nganget ba kisngusi yo le se te kilok ke minister ki mut ban phet bat kitu ki na yalam seng ki SU menin de ki ong kum tu hanre tem song langet phi banang bu kes penyap beri da te tanggung tahi ngasu oi phi ki pat ba be husiar namar ba habang ila yo da ka sarkar menderem ngi haban husiar na kata kadao ka hokkat ne ka jingcot ro ka dai na ka syempre akti jong phi jong a ba bi ta kadao phi haban kaplet jingmut ha e ke ne ka syempre akti jong phi pin let penno na kata kadao ka syong super syong shingan ka syong ka ne ka syempre akti jong phi wat ju perkhat ba klar ba phinde no kot ka vut jong phi ro ada suya snam bet borok san snam den lut ro bre pa me khalaya ye le ben bat khari le ben bat sarkar habang hila yuk ka sarkar khar te dangum tai blai sibut